Yaro yutrai. Ai ngo yu blay bula ayangi sa shisen pat yagani kalat bangin mane bangin yaro yu. Hagani ki kapto katni tayo baladeb. Ublay ula kurku yangi daki jingruai ki ba kodor ki ba kirpang. Ki jingruai ki ba ngileyo ban ruai. Ki jingruai ki ba ublay ula ai hangi. Lingba I pastor jongi Reverend Dr. E.R. Tongper. Hagani ka poru ngin ruai sakaway ka jingruai ka ba ublay ula ai ha I pastor. Ka jingruai ka ba kirteng ruai ha utrai ya ka jingruai batamai. Ngin ruai ya kani ka jingruai hakaktin pareng bat hakaktin kasiru kumjo. Bakadai ka jingruai jonga ba ublay unkur kuyingi lingba kani ka jingruai. Bangin don da shisha ya kata ka jingruai batamai ka ba mi na ka do'not ka ba lapan syait bo da utrai. Ban mani ya utrai. Ban pen kraw ya ka kirteng ka jong. Tungin ya snot lang haki do'not ki jongi ban ruai kani ka jingruai. Ruai ha utrai. Ruai ya ka jingruai ka batamai. Sing to the Lord a new song. Sing to the Lord, sing all ye people, sing to the Lord a new song. Sing to the Lord, sing all ye people, sing to the Lord a new song. Sing to the Lord, sing all ye people, sing to the Lord a new song.
ban ban bertema ingi try dengan jing try mensim bakot jami ai haki do no jingi way pi way try ka jing ruai ka bertema mengin ruai dekat dono ka be ich saya mena do ka telong jongka mengin ruai shami ka jing ruai ka jing sengawo mengin ruai shami dekat dono ka ba lek men hame atrai dekat dono ka ba terang ban mani ame ka ba terang man syakri ame ka dono ka ba terang man pendam burami me haki ai ki baro ai hangi way pi way kum ki pa lang jome ye ka jing ruai ka thamai ko ba matur ker khu yang atrai jisu abangin yo pakapor man pensyashkor ka ktin ka jome le mau syakri jome abangin pai biang shameu blai wa ai ka jing ruai ka thamai ka dono jingi da shisha pen thamai yang ko ba om tang mangi ruai ka jing ruai ka bala thau thamai han re atrai ka way ka jing ruai ka bangi ruai shame ka bangi pen kiu ska khet ka jing snai jome kan mi ka dono ka bala thau thamai ka jing trai man sim jome ai lut ka buram ka jing o shameu jisu shema trai jisu ba ko do jangai ka ka por ka brang sa kaburam mat ka jingo baro kin long ye ka kateng ka jong jisu menta ba shro ki bom jiu kudru amen Nhai ngộ yo blei ba ai yang ye ka ktin ka jong ba lang ba ka ktin jong ni tip ya u ha ka jing im jong ban yai kublei pi baro ha ka kerteng u jisu u balong u ktin jong ka jing im u ba yai ne bom ju kut hi Nidwai bau blei un kerku biang yangi da ka jinga slok jongi na ka ktin jongu ha ka kapor ka tim jongi kalong syapang u blei u ba ai hangi ya ka jingruai batamai ya ka bala pensyong nong rim haka kitab sam kasam kabakandai pong riu kadkot kabaningkong kumjuru kasam kabakandai po pra kadkot kabaningkong baro artli kine kisam kisdang bat kajingkot jong nong ruai sam yaki pailang ublay ban ruai ya kajing ruai batmai how try to ruai ya kajing ruai batmai how try ong nong ruai sam to ruai pika kendo baro ya kajing ruai kabatmai how try ka kitab sam kadika kitab jingwai kadon hado hispa san po teli ki jingwai sam ki jingwai ringkat bat ki jingput jingtem kata kadika jingmut ru jong kakten sam bat kadika kitab kaba hedo haga Bible baru kawai. But hakini kisispak san po teli kijing waisa. Nidon ni kisam kibla to daw David kisam ru kijong unong tao jingwai asap. Nidon kisam jong kikon ukora. Hoi kisam kijong Moses Sam Solomon bat ki jong ki wede ki mau blay ubo haka dono joki ya kata ka jing ruai bakin ruai how try bat ka kitab sambaro ka wei ka khot ikinong mani blay banwana khmat jong to blay ba kraw ban mani ban pen kraw ya ka kerteng ka jong kung tangila banong kajing mani yaw blay kari ka pedeng jong ka kitab sam baro kaway
kini ki arteli ki sam, kasam ka bakhandai pon reo, bat ka bakhandai po pra. Wal ada shalabo, ya ka kerteng jong David haki, nreki start juga Bible, ki ong, bakine ki arteli ki sam, kini ki sam ki bala shem ki, hakatop, jong ki jingwai, ki bala ainam how David kum unong tho jong ki. Hakini ki benta ki bangela kedau syapang utau blay wa ai hangi ya ka jingwai ka batumai ya ka bau nong roi sam u ya we yangi ban roi ya ka jingwai ka batumai ni don kam ban song tho shwa baha karukom tho poetry Hebrew haba pendon kam ya ka deka jing ong jing ruai batumai kam da thau ya ka jing ruai ka badang shudep shna ka jing ruai ka badang shudep thau ya ka lani ka jing ruai ka badang shudep penmi baki berken ruai ya ka kidon ki jingmut ki bakin jamat sim ka bagi don kam ban snotho haba kren syapang ka jing ruai ka batumbai namar ka thau ya ka jing trei ublei hakadonot jong ki pailang jong u ka jing ruai ka batumbai ka thau ya kata ka jing trei ka jong blei banwan ra ya ka eke ka batumbai haka jing em jong ki pailang ki jong blei bat bangin song tho kampa syapang ka jing mut jong kata ka jing ruai ka batumbai ni la ru ban pendon kam ya ka kentin lenong batumbai ka jing ruai ka batumbai ka thau ya ka lenong ka batumbai jong ka jing treo blei haka jing em jong ki pailan jong lenong ka batumbai haka jing trei ka jong blei haka jing em jong pi bat ka jing em jong a kidon lai te ligi sembok perkat kibang ini puson haka de kapor kiban pensong tho ini kamba ya ka jing mut jong kane ka jing ong ka jing ruai ka batumai nagapang jong ka takalanong ka batumai ka bami naga jing trei ka jong blei haka jing em jong e ka banta ka beningkong ka jing ruai ka batumai ka thau ya ka lenong ka batumai jong ka jing e dei badu blei ha ka jing em jong e ublei utrei haka jing em jongi nan ka klimat banwan ra ya kalanong ka batumai haka jing dei jongi badu namaru blei usyam sobha haka jing dei ka babek jong ka donot jong ka man sem jongi badu kum taban ruai ya ka jing ruai ka batumai ka thau banai lat yo blei baun wan ban trei ban wan ra ya ka takalanong ka batumai haka jing dei jongi badu kei ka bau blei ukwa na ka jing em jongi ka dei ka jing dei ka babek badu ka jing dei kamam don ka jing thut ka jing wit badu haka bau yo man pen pau yalade kumbau long haka jing em jongi haka ba mangiru ngila ban so tho ya ka ka bau kwa haka jing em jongi de ba don ka jede ka ba bek badu blei ni so tho yo blei kamba ni so tho ye ki jing kwa ki jing angnot jong ye ka jing em jongi lang ba jong ka Bible ni pule ye ka ba kom kata ka jing trei jong blei
haka jing im jong ki pailang jong u ka jing trei ban wan ra ye ka jing dei ka ba bet ka ba im bat ki pailang jong u man la ka por u bleu pen kan mau ye ki pailang jong u ba ka ka ba kwa ne ki pailang jong u ka dei ka jing dei ka ba bet ka ba khot ka ba sur hakmat jong u man ka por u blei pen kan mau ki pailang jong u kim dei ki jing le niam ki ba shabar jong ki ban peng som ha yo blei hande ka jia dei ka ba bet jong ka donut jong ka ban sim jong ki ba do blei ka ba wan ra ye ka jing som ha ka jong u ha ka jing im jong ki bat kata ka long ko mushabiru shi ki jing ger khu ki ba krau ki jong blei ki ba wan ha ka jing im jong ki pailang jong u kum ta habang nong ruai samuang ruai hau trai ye ka jing ruai ka ba mai Prabangek katau ye ka jing ai lat jongi yo blei ba un trei he ka jing im jongi ban wan ra ye ka jing dei ka ba tmai ka ba pang ka ba thiang jongi ba blei tongin yo ye ka ta ka jo ka jing shaman sim jong nuai sam bangin ruai ye ka jing ruai ka ba tmai Bangin don ka jing ruai ka ba tmai ngin don ka lanong ka ba tmai ha ka jing dei jongi ba blei mangin la banong ni kam yo try kam ha manta ban ni ka ba man shwa mangin la banong ni kam so tho shu ye ka man jo manta kam ba ban ni ka ba man shwa ha ba ka don ka jing dei ka ba tmai jongi ba try man ga por bangi puli ka tin ka jo man ka por bangi dem ban duai bleu trei ha ka jing im jongi ban wan ra ye ka ka jing dei ka ba tmai ba du mangin don ni ka jing ruai ka ba tmai ka jing ruai jong ka jing dei ka ba bet ka jing dei ka ba slur ka ba khot hakmat jong ban hang tang in shamber bor ye ka jing bang ka jing thiang ban shakri yo trai namar ka jing shakri blei ka ba shisha ka de ka taken ka ba mi na ka jing dei ka ba bet jongi ba du trai ba du nong ruai sam usong tho bhai kata u David usong tho bhai kata kat no ka dong ka jing im kat no ka kulmar ka jing im habam don ka jidai ka ba bet ba du blei Handrei habai ka man sim jingi pen pai shoblei haba bleu yo ban trei ban wan ra ye ka jing dei ka ba bet ba du ka ta jing im ka shem ye ka jing kmen ka ba wan na u ye ka jing bang ka jing thiang ban shakri yo namar ka pedeng jong kita baro ka dei ka jing dei ka ba bet ba du ka jirwai ka ba tmai prabage ka thau ye ka lanong ka ba tmai jong ka jing dei jongi ba du blei haka GM baman kasni jui kabanta ka ba arpa kalanong ka ba tmai ka ba nyekren haka ni ka por lagi ka ka jirwai ka ba tmai ka thau ya kalanong ka ba tmai haka jia dei bat ka jing play u play ya ki lat ki ba tmai haka GM jongi kalanong jong ka jing blei ye ki lat ki ba tmai ha ka jing jongi ha ki wei pat ki kantin ila banong kalanong jong ka jing plei jing kang u blei shaki ke ba tmai ha ka jing jongi para bagay blei u bangi shakri ulong blei jong ka jing plei lat plei lenti ha ka jing jongi habang ye kendo iki jingkut lat haka jim jongi habang i shamber bor balakang jingkang lut haka jim jongi bangin ya shakmat hakung datakapor habang i ailat yo blayban trey haka jim jongi ngindon ni ka jing ruai ka batumai ngindon ni kalanong ka batumai kalanong jong ka jing plelat ka batumai ka jong blay haka jing im jongi ya ka ka bangim ju im no ngin stang ba yo I ya ka bakik mat jongi kin yo I bakin ong o bakraw long blay jongi bakak sangti ka badon bor jongu kalale ya ka ni damar jongi blay
Wai hangi, ya ka jing ruai ka batamai. Ka jing ruai ka batamai. Ka berdon jia day, bat kata ka jing play jing kangu play. Ka batamai, haka jim jongi. Play unyarap tingi prabangi. Habangi ya nanti ka ka jim. Habangi pei saudong jong ka jim. Ya ka jing kang lat sudah. Dan na play jong pi. Haka ni ka por, ka biyo snyaw ka ni ka kubor. Pisong tok ba. Ya ka kabaw nong ruai sam ukot ya ka man sim jo pi manta ma pindono ya ka jing ruai ka batamai pinyo ino yo blay jong ka jing plerat ya ka jing im jong pi ka jing play ka jing kang ka batamai ha ka jing im jong pi ka jing kang ka bala kang las lamba blay ubadon ushabi hakikti jo uban play ya ka bat habau play ndon balak ban kang ya ka kidon ki jingker ku ki jong blay ki bang ngimpat yo ngimpat yo mat mensua hanreu blay un play ya kala un play ka jingkang ya ka jing em jong pi bat jonga bangin shem ya ki bakodor hagata ki jing ya nanti ka batamai jongi habau blay ya kala play ka nanti na ka banta jongi rabagai ki jingkang lahat ki jingkang nanti ya ka jing em ban ya chakmat kila banwan hakir kom ki baper nay to tip ya kani gaway ndon ka way ru ka jing kang lat ka bangin ong ka jing kut lat hakmat jong play namar ka jing kut lat hangi ki breu ka jing kang lat ka bangin yo ka jing em jingi kum ki breu kalong panban ka lat yo play ban play ya ka jing kang ka batamai ya ki lat ki batamai ha ka jing em jingi kung ta ko kilong kami kilong pa ko ki kon samla ki biyo snyaw gani ka kubor gani ka por to me ye gani ka jing shisha by I lot yo play ban tray haka jim jong pi gani ka sngi I lot ye ban lam nanti ka jim jong pi on play ye ka lat ka batamai pin yo anoi ka jirwai ka batamai haka donot ka man sim jong pi namat pin yo ye ka lanom ka batamai jong ka jing play lat ka batamai play kaba pimla mat mudur manu ka jim kiba kiba ton jong pi le si kimla man mudur kaba kum kata kaba thai le si kaba la pek ya pi kum ki breu jong ka jing kot la ken yo ya pi kum ki breu jong ka ka jing ya nanti kaba thamai ba pidon ni ka jing ruai kaba thamai pi yo ya ka ka jing play la kaba thamai play ha ka jing jong pi baru play unwan ra ye ki jing ku ke bolu tengkai ya ka jing em chong pi namar ba play ya ka jing kang ka batamai ya pi barun teru ya ki jing ku ke batamai ha ka jing em chong pi ka jirwai ka batamai prabangai ka thau ya ka jing prelat ka batamai ka jong blay ha ka jing em chongi bat ka banta ka balai pat ka bangin pelik jimut hari ni por kalau ka jirwai ka batamai ka thau ya kalanong ka batamai ha ka jedai bat ka jing job ka bau play un ai ha ka jing em jongi play ubakwa yangi bandon ka jing dai ka babek batu play ubakular ban pelilat pelilenti thamai yangi ulong pleiru ba jing job ye ka jing em jongi yen mat ye kala nong ka ba thamai jong ka jing job ha ka jing em jongi prabagai David usong tho ha ye ka jing mut jong ka jing wai ka ba thamai hot om tang David hi la pin puli ha ka Bible baro pin shem ye ki priu ki jong blay kim long ke bajadai ki don ki jing tlot ke jing duna bar ki jing sha job ha ka jing em jongi han re ha ki I lot yo blay ban tray ha ka jing em jongi u blay ju eno yaki ha ka jing sha job blay jong ka jing job wan rat ye ka jing wai ka batmai wan rat ye ka lanong ka batmai jong ka jing job ha ka jing em jongi wat kito ki riu shlur jong ka jingai
kabangi pule haglanong ga bakatway kasiti syake Hebrew kan Shem haga jing ya lenti jongki ki don ki benta jong ka jing syajop ki jing bomla jongki Henry blay bagi syakri ulong blay jong ka jing job blay baka ksanti jong u ka wanra jing job haga jing jongki pat kunta ki mahat ken ya kata ka ksanti ka ba jing job yaki haga jing jongki baki don ni ka jing ruai ka batamai cái chữ hoài cái bát mai cho cái chữ job hay cái chữ em trong kia, rồi mengiru cái chữ nhà nanti trong ini, Ishem hay cái chữ nhà nanti berman kesini, ya kita cái chữ bamla cái chữ sajop trong cái chữ em, dan apa yang trong pi kebiak sengawi kan ke kebor, nasilah selambat pi sajop hay cái no cái bentah trong cái chữ em, bat pi snow bat pi la ban yeng saja sih, pi la ban yat sakmat show ndre hakum kata ka porto tip bau play utre ka gm jopi ban wan ra ka jirwai ka batmai ban wan ra ikala nong jong ka jing job ka batmai ha ka gm jopi baka bertei ka bla pe ya pi kum ki breu jong ka jing sha job kala ban long ka jing sha job ha ka jing melin ka basni ka jing sha job ha ka jing kwa bra chu ka do ka jing sha job Haja bon ke benta jong ka jingim ke bakangla ike jingger khu ke jong le haga ga bet u play kwa ban ker khu ya pi kwa ban ai ka nong ga batmai ha ka jingim jong pi namaru play u bangi shakri long play jong ka jing job play ba wan ra ye ka nong ka batmai ka nong jong ka jing job ha preng jong ke jing sha job namaru new play un penyeng pat yangi ne ke jing sha job jongi ban ai ka jing job yangi ban mira ban ruai ka jing ruai ka batmai ka jing ruai jong ka jing job namaru ngi long kam krau ikin nong job ong ka tin play mangila ban long kumta habau play tre ka jing em jongi habau ai hangi ya ka jing ruai ka batmai ka jing ruai ka batmai jong ka jing job ha ka jing em jongi Doblen ker kuyangi haga ni kapol lembaga ni kajing snok ni katin jong mangiru ngin la bandon kajing ruai ka batamai outrai kajing ruai ka batamai ka batau ya kajing day ka batamai jingi badublay kajing ruai ka batamai ka batau ya kajing plelat ka batamai ublay kajing jongi saja senpat kajing ruai ka batamai nagapang jong ka jing job ka batamai ka bau play wan ra haka jim jong pi ba jonga to blen ker khu yangi lang ba ka ni ka jing slok nagaktin jong nagabanta ka buram ka jong uhi amen.